Ka senjuk kira mbak senong ribuhi distrik mentega sengi ka penpau ka jing sengukya halor ka jing bomdan u blok development officer bapura umsning CNRD blok. Kabala bu jing ai ki babun kira mbak senong ban pandai bigi kam ke jam kam tam hai ka bede ka pisa ka pilain. Habakran syakilat patai kubur mentega sengi nakal yang ubak bibi makado ubre u chairman ka senjuk kira mbak senong ribuhi distrik. Haka jing dan lang ubak tebor makri rang mbak senong maukhan Morris lengdo rang mbak senong jarasi Vicky sengkli rang mbak senong ka yo maulong. Ulong bakum kesenjuk ki penpau ke jing sengukya batang kisan banai haduk saungut lapen kelai ki video ha umsning CNRD blok. Ulong ru bahadu menta omdan u video bati kena ban simti purai ke kam. Badu video belatu menta ru de ba syutung tang sipor badum dan bor ka bede bagi kam pisah kam tam bakum kirang ba senong na keleng kisnong kila dan kam ya ke pisah ka bede bagi skim baper nadu ka SRWP MP skim badkum juru ka skim MNREGA bade ban yo nadu syua ka Christmas. Tagasngi nagaliang jongi ka senjuk kirang pasnong riboy district ni penpau ko jing smog ya ag jing day bat ka kamapo ka block development office for umsning halor ka jing day ba ka jing bomdon yo video ba tikna full fledged video namar ba nakapor sakapor laju kaliang video ba tuni upodon mentaru u day tangu temporary video ba kramdon ya ka financial power be tangbo pe ka judiciary te ngi penpau ya jing snosi makrau ya ka government bahadu menta kampat thong ya video bapura ki don bon ki daw ki jing ki bangi kendo ag jing dei bat ki jing bom don jong video bapura namar ba bopli umla mantri kam ba kam tam bom don ya ka financial power ki babun ki scheme ki bangi dei banyo check nadu chwa ka Christmas ki ba ki la nyar ki la ot agi jing dai bat ki SRWP scheme nanta ki MP scheme ki MG NRGA bat kuwe ki babon ya ki ba ngidai ban yo check ban seo naga block development office ndai hadu menta ki pajba ki ot ki alanyar bat kim don ga jing yo ya kan ni ka jing seo naga tega block te sakoi pan kolong ba hadu menta kejing kaliang video hangtai po blog office kalong sebapalat tangah po san benai hado saungut ke video la change way no way pan kejing kejongi ki pajba kalong kabang ya kendo man kasni kejing dan kam blog ten re hado menta ka government kam sim kia ban bu yo video bopura ngi klam dawa la dawan no video ro ngim sngoy re de bandan yo video ba pura ban re kam bolak ban siu ya ki jingdon kam jong ki pajba nomor plus tho he ba kat ka block development office te jingdon kam jong pajba ba man magaski ndai la da umdan video bapura sano ki pajba kinle nomor katang idawa ya ka government mardon mat kane ka senjam ka bangin sim mentaba de benthong nok mardon yo video bapura wala menteri kam lut e baro ki jingdon kam jong pajba agate ka area jongi tangkini ki jingdon kam ki ba khamat ku boleh sebut